Ki MDC kaliang percha apo kajingelam jong MDC kasora uba taito starwell kan. Ubalong ru unong elam kaliang percha ubaong balad yoi hakini kisngi hakabaydai bat ka receive jong kajing ai labor license na ka KHDC hakabakani kanla ban kata bahai ka council. Uba taito starwell kan uli thu ba habaydai bat kani na kaliang ki MDC kilapan jing menchai na UCM halor kani kebenta bat kawaru bantip ka ai ka rules ne ka banta jong ka KHDC hakabaydai bat ki lebor na ginong tray ti bawan ban tray hapo opur usam jong ka council lord kani na kaliang jong u chief executive member jong ka Khasi Hill Autonomous District Council KHDC uba shembor lang renja shemlala ban ai ka jubab bat ong ba udang shuyo i na yo jingtip haka step jong ka snibar halor kani bat ulong ba unsakali na katanat bat na UEM in charge banwat mnia halor kani ka kam layathu uba taito starwell khan uba taito starwell khan ulong ru ba nakaliang jong u chief executive member ka KHDC uba shembor lang remja umla ban jubab ai ya ka receive halor ka jing ai labor license cha ubar jela kat kumbales priang state hagir san social media hakini ki kendian sngi baladem ba ya ka labor license bala ai shaune u barjala la ai ha kalaitrik jong banai menyu ha kalaitrik jong banai menyu jong mataw snem arjar arusan bat kan kut pat ha ka sautrik jong banai khatwei jong mata hiu snem arjar arusan bat ka jakatri kan long hasora kat kumbala priang state ha kini kidur hapo kitan san social media